Kani-kadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Menteri rang bakdo Narendra Modi ulaong baka India kan salong kari kabala kot syaka roy kapar kapapaka tat hadu usnam arhajar saupo hinyaw. Syajit uway unohikai na Meghalaya banyo pediang ya ka khusnam National Teachers Award ha kasantarik unay luar menta usnam. Bat shisngi hadian bala penher yau Aditya L1 job ka ISRO ban kentiyo ya u syaka jeli ka bathamai bat biang ka jing tray kam jong u. Ki khubor ki babnya. Menteri rang bakdo Narendra Modi ulaong baka India kan salong kari ka bala kot syaka roy kapar ka bapaka baha tat hadu usnam arajar saupo hinyaw. Ulaong ru baka bamsap ka jingya khain po jait ben riu bat ka jingya sngo pher jait ben riu kan omyo jaka hakari. Modi ula kren komne kat ba udang ya kren bat kawai kalat pathai khubor hashwa jong ka jing sedang ya ka G20 summit ka ban salong shen ha New Delhi. Menteri rang bakdo kari ula ben rap ru bahaka G20 kiri ka perthai ki phaikmat syaka nya bat ka jingyo ijngai kari India kom ka nongmat lenti ya kalawai. Syuk-syuk ulaong bakirai ki bansa shim ha ka G20 ha barok ki benta kinlong ki bakongsan na ka benta kalawai jong ka perthai satlak. Uway na kinonghikai na Meghalaya ula syajit ban yo priang ya ka National Teachers Award menta usnam. Madhav Singh ubahikai ha Alpha English Higher Secondary School lumso danay umling block haribhoy uday uway na kihinyo pusan ngut kinonghikai ki bala syajit na kabenta katay kajing ay khusnam ya kinonghikai kabaan sa sam da ka President Draupadi Murmu hakasan tarik menta unay lur yatho katnat kapuli katho jong ka sarkar pedeng. Na pedeng kini kinohikai ki bala syajit ban yo priang ya kani ka khusnam san phongut ki dei kinohikai school khatlai ngut ki dei kinohikai ki bahikai ki kerdang ki bakham shalor bat khat ar ngut ki dei nakatnat skill development and entrepreneurship. Meghalaya Human Rights Commission MHRC kala batha ya Director General ki pulit ka jela ban penlong ya kajing tokit halor ka jingja ha Khasi East Giant Hills. Kala ong ru bakani kamdai ban pendap man puli biang ikato kala ong ru bayakan ikakam day ban pendap dau officer ubam duna ya kekerdan u Deputy Inspector General bat badai ban penpoy ya kakai pot ka babanya hapo khatsan sngi na du balapan mi ya kani kajing betha. Ha kani kajing betha ka balapan mi pat ba ha ka arposan tarik ubnai nailar baladap ka MHRC kala thu bakala yo ya kajing ujor na ujones JTL lamare ha ka bala kanno baki pulet kila bombat kenjat ya ki pat ba ki bala wan sha kajing pensingaw pat ba ka bala long ha thangsai ha ka arposau tarik ubnai nailar baladap. Hadian bala penbena ya ki seat bala bu ha ki college puli doktor bapher na ka benta ki samla ka jela ka menteri katnat ka koi ka khya ka Dr. Amperin Lingdo kala ong baka sarkar jela kala la ban bu bha tam shipau tali ki seat ha ka ni ka sien ka bamenta. Katnat ka koi ka khya ka jela kala penshai bala phya ya ka jing bha ya ki seat kat kum ka Meghalaya State Reservation Policy. Na ki khandai pu ar tali ki seat ki ba light haka state quota labu lai pu khandai tali ki seat na kabenta ki samla Khasi bat jaintia kanthop ya arngot ki bala syajit haka open category bat iwai na pedeng kitu ki badon jingduna hakit khotmet jongki nangta labu lai pu nyaw tali ki seat na kabenta ki garo khat ar tali ki seat na kabenta ka open category bat south tali ki seat na kabenta ki wai pat ki khanna ki bawan na ki jait ben riu lum. Adhir Ranjan Chaudhary ubalong MP na kaseng Congress ula kentat banlong udukhat haka komiti kabala thau da ka sarkar pedeng ban khmi bnya ya ka one nation one election lane ka wai ka election na ka benta baro ka wai kari haka shithi ka ba ula pha sha menteri ki kamkor bari Amit Shah Chaudhary ula kenno ba kani ka komiti ka ba kanthop ya prangot ki dukhat kadai tang ka jing penthame namar bala thau ya ki kendon jongka haka ta karukom banla bantip lupa ya ki jing mi naka ula ong ru ba kani ka jing persang kensan ban pendrong ya kani ka jing mut tang khandia benai shwa jongka election hakari kawan ra ya ki jing suba ba ka sarkar pedeng kadon la ka jongka jing mut halenden kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Shisngi hadian balapan her yau rocket bakit yau Aditya L1 na Sri Harikota hakasngi sat jan baladap
Ka ISRO kalayatho bakalala ban kentiw ya u hanyan ka snap sngi ublay sya ka jeli lani ka orbit ka bathamai ka baker tawyar da arspa sanpo 100 kilometer la arpo 1000 sauspa sanpo khandai kilometer ya ka prathai. Kalayatho syuk ba uni satellite udang biang ka jing traikam hadian kani ka jing kentiw jeli. Katba ka jing shat sngi ka bakhat saus sngi kanthi kalakut ha ubnai bat menta kan sasdang khat saus sngi jong ka jing dum sngi ka ISRO kala penlip no yaki payload ki badan ha rover Pragyan jong Chandrayaan 3 ubalaya harengkau jong ubnai nadu ba ulahyar harengkau ha ka arpulai tarik ubnai nailar baladap ya rover Pragyan uba ya daka bor jong ki kjat sngi lahap ban penlip no shua bat ya menta on pen em ya u da u battery Lakmi lenti ba an salak ban pen mek biang ya u hadian bakasngi kan mi biang ha ubnai ha ka arpo tarik menta unai lur. Ka ISRO kalayathu ba yaki payload APXS bat LIBS la penlip no ya menta bat kala ongru ba kampat la ban ong ba an la ban pen mek biang ya rover Pragyan anda mi sngi ha ubnai hendrai ka kermen ba kan la ban lek biang ya kata khnang ba an la ban pentrei saya ki wei pat ki kamwat benya ha ubnai. Lada rover Pragyan mek syu on ya u harengkau jong ubnai shi junom bat un kelalong unong ket tiens iem ka India sha ubnai. Ka sarkar Meghalaya kalapan mi ya ka dorkhas ka bathamai hakabayadai bat ka jinglai ki officer jong ka Shabari India. Hakani ka dorkhas laong bakat ba ki jinglai Shabari ki long ki badon kam na ka benta ban kentiu ya ka sap trekam ki officer las ngaudai ban penduna no ya ki wat bakilet Shabari khnang ba kiwe ki officer ru kenya yo let lang bat ba on penduna ya ka jinglut jingsap ki bedai bat ka let bari kat kom ki kerdan balabu andan amsha ya unu officer ban let syaki bakum kini ki jinglet tang arsian shisnam. Haka final jongka Durand Cup 8,000 arpulai ka belong ha Salt Lake Stadium ha Kolkata hanin ka janmiet ka Mohan Bagan kala yo khor ya ka nam la du hadian bakala penlim ya ka East Bengal da kawai ka kol la not ka Mohan Bagan kala yo ra ya ka ni ka nam kum ka la du ya ka Durand Cup hadian arpulai snam nadu bakala yo ya ka ni ka nam ha usnam 8,000 wat laki player jongka East Bengal klia le do yap bat ka Mohan Bagan kala peniale kai tang shipongut ki player Henry kakul bala tap da upetra tos ka bala wanra ya ka jing job ya ka Mohan Bagan ha ka jing ya khun ka ba itanat bha ka East Bengal ba ka Mohan Bagan kile job mar khatndu sien ya ka Durand Cup bat da ka jing job hanin ka sngi ka Mohan Bagan kala job ya ka nam la du ha ka ni ka jing ya kop le kai da khat nyau sien U heat streak ubalong u captain barim jong ka kanhon yele akai cricket na Zimbabwe ula klat no hakarta ka basaw pukhandai snam hanin kasngi. Uni unong kawang ball ubalalong unong shim wicket bah khli du ya ka Zimbabwe na du hadu menta ula klat no na ka jingpang bampong udo nut hanin kasngi la pentik na ki bahayeng hasam ki jong u. Leng ba barok ki sngi ki ba ulele akai na ka benta ka Zimbabwe u streak ula penhap arspa khat henriu wicket haki henriu pusan tali ki jingele kai test but arspa life kondai tali ki wicket haki shispa prap kondai tali ki jingele kai one day international ula ka mai run ru 8,000 khandai spa saufulai run ha baro ki jingele kai cricket ban penkot ya ka khubor sa sisien pat kimat ki bakong san Menteri Rang Bakdut Narendra Modi ula ong baka India kan salong kari ka balakot syakaroi kapar ka bapaka tat hadu usnam 8,000 saupo nyau. Syajit uwei unohikai na Meghalaya banyo apdiang ya kakusnam National Teachers Award haka santarik unai luar menta usnam. Bat shisngi hadian bala penher yau Aditya L1 job ka ISRO ban kentiu ya u syaka jeli ka bathamai bat biang ka jing traikam jong u. Bat kat tungila poi syaka bakut jong ka khubor ka balawan syapi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata ka por prabajing inya snop ka Delhi Station na ka benta ka khubor haka ketien Hindi. Kaban buat pat ka khubor haka ketien Pareng haka por prakhat san minute. Kani kadai ka Akashvani Shillong.